Uba Daniel Walang balong u kertong simet na Mausenram constituency hene kesngi ke arp nyau teriku kelalengkot harjar arpusan ulawan bentep kerteng ladi ha office jong ke deputy commissioner na ke benta banyakun ya ke election MDC ke bansalong ha ke arpway teriku rempang harjar arpusan ha bakeren sikalat petai kebor na ke leng uba Daniel ulaong ba ke jingmi jong u sekmat kelong hadin ba amla sya syuk ban supek najngai namar kamdei ke kamkai ba ke district council kadai benpek kumno ban penklan yak ei kaba kilong shwa man shwa kilabu kumjuru ulaong ba ka jinglong tra yak kendau ka siap kariti ka dusur lani yak it ka hima hanrei ka bai sangsot kalong ba yak ei kaba u JJM Nicholas Roy ulamat phang hadu menta menni na kalian ka council kadang telot ba jingsisha boleh bakal penlong inga bangan wan bannya kontes bannya aireng ka ni MDC election ka dau ba ahi galong ba ngalah amla sya-syu ban supek ngajengai nomor boleh makani kamdei ka kapkai bi nomor ka diskonsil kadai ka subjek lani kamat ka ba ngini keren kumnu nginang penklany ya ka ei ka ba kilong shwa gilabu ladai ka jinglong try kendau siap lani ka riti ka dustur lani ka yit ka hima nrei ka ba isang sot kalong ba ya ka ei ka ba i sep JJM ni kalsroi la mait phang nrei hadu manta meni ngoi ba nakaliang ka konsil ngoi ba hadu manta kadang tolot ba nomor balai bingi ba lada kajai bereu jungi ban penklai kajai bereu jungi ngidon ka monora ki anji bakhlai nomor lada ngimdon ki anji bakhlai kata kamot kajai bereu jungi kan tolot nomor balai bangin syia keren tangka ketien bonong ba ngiyak ngidon kata ka riti dustur ka balong kerpang lani kata ka anj ka jinglong trai kendo ka siap ka ba ngi kumki try jela lani kita ki nongsong snong jong ganiga state kari kasi ba ijungi bangi long try klem kinu kijing pensisya lani klem ki any ba biang kanwanra ye kijing dunong lani kijing mai kalong dien kajungi nomor balai bangai i hadu mantamani ngila don ki hima ngidon ki right ngidon ki hima sordar sirdar wadadar henrei ka balengo kalong hadu mantam bun na pedeng ki hima kijungi ngimpat don tangki any bat ki kendon kita kumong kecin nongwei ka akan rul tiga ni kawan rak jing ma ba bat ka paar bangi pai seki shinong gi jungi ngiyo ong bangi ki shinong idon ka dorbar idon ka ikhtiar nre bangi pai ki shisha pade ngimdon bor ngimdon ikhtiar nomor balai bagi anjong ka shinong jong ki shinong gi jungi ki syukut tangha po shinong hi ladang ngimi syabar bun ki an shinong jungi ki yapno tiga ni kalong ka jing ma ba ka ban wan ra ka jing mensawi kalong din ka jungi nang kata kadau ngadon ka jing seukia wala ngalong marway oi ngaklemi na kanu political party ngami kumu kertong simen nrei wala kataru ngadon ke jingkermen ba yo lesi ya ke ke banga nga kumwei rangba ubang ala trei ko konstitusi lah man ka por lesi bun na preng kinok syong ngatrai la bun ki tip lot ba yanga brokoi kumu ba Daniel lani kumu badu namar nga syadon berupa ba ngalaju long teng kumwei na pedeng gino elam seng balang ngalabat kum presiden KSU jong ke border unit kini ki berkhoi ki la shu pen pisa yang ngamla sya shu ban shu syong hayeng lani ban shu ya keren nabar nang kata daw ngala don ke jingmut ban ngala perkhat sani ba ya ke ke bakasap katalen ke bau blei ai ke jing syampang ke bangadon bat ke ki idea ki mangadon kumnu bangin persiang ban penklanya geri bekajai beriau dah kanu kalenti ngakwa kan ban wan terwa kema dupai ba jong ka Mausenram constituency brokoi ba lada pi ibet yang asgoba ban ailat yang mentaka genti bangan lek apo ka diskonsel ban yasa ya ka saw kosian jong ka longdien ka jugi nomor boleh bakat bang impat don ki an ki baklan ngimla benilai persiak ber ki wei nomor boleh pek kini ka sorkar ka state government ka jugi mentaki la sedang banora ki policy ki la sedang banora ki an ki ba harukom tumba kani ke IMA mo yung ke investment megale agencies kani ru ka anye le ho ngimong bangi persya kita ngiape ya kamantang yaban perkharu ya kalong din kajungi kumdungin le ada kanu kalenti ki bangi ngila ban le ban kumwe na pedenggi samlarang ba ngakwa kan bangan senyang kenang ba kalong din kajungi kan scam kan like nakinu jingma kumba bangi ya keren ya kajing long try kendo siap henrei practically ngimlong try balai ngong komta nomor teng kidon ki kam ki ba ngi hab ban le hal ka jong ka khando ka siap ngi hab don kam ka permission tikini ki brokoi kilong kalong kelany haju mo
kumbuang kidon ki aka suksudul kidon ki rules ki akan rules ki ba let's say kumbuang aka constitution bagi aibor ka diskonsel ban sinaan hang ni hi kidon pada sa ki we ki banta ki ba penduk bor pada balada ki anjo ka diskonsel ki tungku ki anjo ka state government kayap no ngimla ban yatai tikini ki berokoi long kadai ka kamram juga diskonsel kadai ka diskonsel kadai ka thmei ban aibor ye ki him nuan ngin penit ngin wara no iki an baki gendon jok hima haman lagi hima ki badon ko bri jung dari khasi borok we kabar kolong ba ngin penitu no iki an snong jungi nang ba badang imi sabaru ka an snong jungi kan yeng hanrai borok ki an snong jungi ki longtang hapo ka boundary jung ka snong jungi hanrai ladang imi sabar bun ki an snong ki gendon snong jungi ki apno te gini ki iki borok ki pentelot ya ka jai beri ko jungi habang imdan ki an ki baklan kemud ngimla bernilai persiap benar-benar. Hendrai ngah tangkawi ngah api lagi pak ba wat du mensim wat du jingerman nomor belai bagani gajak beriu jungi kadai gajak beriu kabayale. Kamdai gajak beriu ba pendam nadu mensua ki long sua ki jungi ni i komuter sing kungkian long ba kidai kita ki jak gajak beriu jungi kadai gajak beriu ban yale. Ngimdai gajak beriu ban pendam. Hanu tenang ya kermen ba upai ba nong snong jong kat armo snong konsensi unpait ban unbisar lada uidai ngakarpat iki bakin soba ban ailat lem yang mentak kenti bangan rung hapo ka automotive council kenang bangan la bania site ya ka sau kasian jokat longden ka jungi kenang bangin penklain bat pen scam susu te tangini kitin bat liat boleh